da ka jinti priu ti play bat ka mensim I ya ka jat priu ni kular scan ban trai hok klam kan randin ya ka ri bat ka jat priu new trap dang ba ka new trap youth council ai ba bre nong bu nong thau un lam nan ti bat pensat bor yang I hakipor baro Brisbane. Komisi benta ban penyar susu yo tunu mutandai jong ka henyo trap youth council HYC Sengkme hinen kasi ka khasan tarik ujeliu kalayo ban pens kampura jong ki khot batmai jong kan ni keseng kablatip kum ka Mawphlang Mawsynram zone ha kan ni kesingi ba pens kam ki khot na kan ni ka zone lai don nang kiri urang ba na kan ni ka than urang ba snang maulum tersat uba jasi khongset kong binola marbanyang u president barem ka HYC Sengkme uba Robert June Kharjaren kinong elam ka HYC Southwest Khasi Hills District. Lapanya ikani ka jingilang penten smai kini ki khot bapura kani ka zone da usamla Daniel CM u joint secretary ka HYC Sengkme balapen skampura ikini ki khot bathamai da general secretary ka HYC Sengkme u Barham J Saibon u balasneng lakan turu iki bakin long ki khot ki batre shitam na ka banta kari ka jaj benrio kom ki shipai nong yadai la kari ba ka jaj benrio bat ban skap ikijing ben kijing syakan tho babon jaj tang ban pen beja ya kijing yele kinong elam ba shakhmat jong kani ka zone ki kentop yu samla bhabok lang so shang kum president samla lodas imli but one kids imli kum ki vice president samla George Shangdhar kum general secretary but khalaingot ki wei pat ki para nong ket kam kentop yu arphongot ki executive member jong kani ka zone kaseng kadon ya kanong rim gendong ban sei kinong elam nak jaka ki bakam gendong ban kit ban ba ya ka dengkor bakhya jong kajat beriu nyotrap hibra kowe te hakani kajan bit ngiso ban ong ba ngiso kemen ba nyalayo ya kani ka zone ka Mawphlang ding ye zone ya ka ba ka jing thmu jong kani ka zone ka dei ban pek bat khmi ya jing don kam jong kani ka dong ka than hibra kowe hakipor ki pamun siwa lese ka jing ye Trekam jong phi ka sulong kumtu tang para unit para circle hoj kum sipara apa kaseng pilala ban patrun sipun ikam hawe dai pada pakan ka zone ka pemerintah ngai I baka daka jingdon jong ka zone pila ban le sipun ikam kum ka e ka bau presiden rang ba pore mene ula penpau hakmat jongi ya ka jingdon kam jong ka roi ka par hakani ka dong ka than kam tam e ya ka jing sadin jong ka Mawsynram subdivision ya ka pangila don kam hakani ka khalimat ka pemerintah ngai pakazon kan sim kiai gini kijing ai jimut bat bafin perkhat rengkat ki rangba jong kani kadong ha than hoj kidon kisnong na preng jong phi kim hap su agani jaka ndrei kum kazon ka bapet ya kani kadong ha than ngai phi sim kia da ka men sim sngu kiai kam bat sngu trai wan da phim de na kani ka than Mawsynram ni na kiti kisnong ki bakham sti mar ka jingmut ka jing thmu jong ka senghi habangi senghi ya kani ka zon ka dei ban kit ban ba yang jing e jung pat pa ban pen poi ya karoi ka par bat karoi par kan poi lada ki officer kar ki jing don kam ki paron kam ki poi hak sinong ki thang jong pi hagani ke juk ke pemerintah kum ka seng ngim kum ginong ilam jong ka seng ngim ban si ban kren bat ban pau ya sibun ki jing sia ki ba ni I hak jing im ke jong I habangi yat sanistai man na kasingi dang mane men step ngi gawe message kiba kibriu kipa haki social media ya kita ki kena argut ngimtip lagi dei na kajat beriu ke jongi ne na ki wepat ki jat beriu ke jongi ki bam ngi wepat ki jat beriu ki bam dei ke jongi baki adum drop sang to thai pulu te kalawan poi ke message sangaru lese kum ginong iram jong sen kibriu kipa te hakata ka jing poi jong message ngamdas mutuna de begin pa message kibriu kumni la ja syahikai haki himmet haki parlok perjor ki balahe lasan hasinong atau khantam nomar bangi dei ki bami na katay nasinong than mulai hoj ngadei ngahe ngasara sang mulai hendrei kasinong imei pa jong ngadei hante tenger ka hap hi po jong ngadei ka zone jong pi ngada smutrai kini ka zone bat ngada su tenat bakum kini ka zone kami te hapreng jong kata ka jingpa message jong to briu ngalah keli yuta
ong dei mapi baring video ya kan ni ong em tengok manu baring video ong tip manu baring pi hakani ka jok ko bamenta balai mga klik nang kumta namar yangi maswadang red habag hi gano ki nong ilam snong ni men ni parlok ki balahe balaran ba ki joingi demi ibu le kumar tu let show be keren be wat team keren ni bahok keren Indonesia hadu menta ki manut ban net hang tu khmat ban ong em wat dung balai medung ini dok sone balai melai gini kam ni i kani kadi jing ke ba ni kum gejai priu ni ya kendo menta ban ngin sama jing lada ni yai long si yai long kum ni hasnong ha thau kasnong ka bangaim kisamna kiba dang hapo ka arson sem lagi pomut ila do beri perlopangan kadau kolong ba kajing mlien jongki umdai hok rok hakakian de kajing keli menta kalong ladani ki samla ki khun samla jongi ki ngap hakitu ki jingdi lakam pher la dai drops ne kakian ru ndai kapasniu ti kapasniu hi hangnu kita kisipai ki jong jai priu ki banyale lagi jingene ki ba ka jai priu ko don kam banya khun ban ki ban ba ka jai priu jongi hi brokoi